Kajingnya tu kana sepang uwe unong di dok ka. Don uwe ubriu bakerteng ujoven, une ubriu de unong di dok ka hayau. Uba joven usat letong dok ka hakiwa ba man laka step pat ule di hayau man laka janmet. Uba joven upendap ya kaying ka sem na kabadi dok ka. Uba joven uday ubriu ubaladon log bat kikun langut. Kalok jong uba joven kasat let yarap ya ulok ban ledi dok ha hayau man laka janmet. Kikun jong uba joven ru kilong kibasmat kisat let but ya ukpa man laka step ban letong dok ha sawa ba. Ha kaway kasngi katba uba joven udang ledi dok ha hayau. Uba joven uklampoy di dok ha syu ha kataka janmet namar baka cycle jong u kamlong syu. Namar basniu palat kasurok ka cycle ru kalajot. Uba joven ulas ngusi bah kata kasngi namar ula du'e ya kidok ha kumba arpo kilo namar uklemyo ledi. Lada led daka kajat ru ulas ngautaj namar kayau kadon lakam paji na kaying jong u. Ha kasngi kababut. Uba joven ula led bu jing to bat ulit panjing rap ya kibahe bahan namar kasurok kelas niu palat. Kibahe bahan kiong. Tongin sawan siang no ya kasurok. Uba joven ulet daka jingkemen saying namar kibahe bahan kikular bakin sawan siang no ya karong. Ha ka step kababut. Uba joven ulet tong dok ha biang. Uba joven uyok bun bah kidok ha kata kasngi. Uyok ru da kibahe bahe sudah kidok ha. Endala day ke porjan mit. Uba joven ulet di ya kidok ha hayau. Uba joven udi ya kidok ha kador alspa kilo kibriu ki atit bai kidok ha jong uba joven. Namar kilong gi babang uklam ai dawai kidok ha namar bakide ki badang sudap tong nawa. Endala dap sibnai. Uba joven ap kmilenti bakinong siang rong kin sawan sinano ya kasurok. Henry ki klamwan. Ha kasngi babut. Uba joven ulet biang sa office ban letbu ya ka application na kabanta kasurok. Hapo office ki ong i uba joven bakin sawan siang no ya karong. Uba joven ulalit pai no saying. Uba joven ulong ubri ubas ngutenat panyatrelang bat ka imlang ka saalang bat udey ubri uba juyara bai ki baduk bat ki bajenjar. Watla yala de uduk makna ka mensim jingerap ka don ha uba joven. Te ha kwe ka step. Uba joven ulit dong dok ha sawa. Henry uklemyo dok ha kata ka step. Uba joven ulas ngusi na marda ay untit jing tit haying. Uba joven uklem na di dok ha syu hayaw na marba umyo dok ha. Endala day ka portia. Uba joven ulatia ba ula perkat. La Simon step ngan letong dok ha. Tip syu ngan yo na ki dok ha ban ledi hayaw. Ha kata kamit. Lawan usla barok simit. Kilenti kisenkin kilatap lut ka Enda uba joven ulaki menstep na jing tiap bat ula pej sabar latap da ka smam. Uba joven ulas ngeusi isu-isu kumno unlet tong dok ha namar balas lelot da ka sudah kilenti hadua pelau ying jong uba joven ru latap tang da ka sudah. Enda ladap kat arbaje mensengi ka kelas nang rangat hakilenti kisurok. Hakmat ying jong uba joven don ka surok balat liu baha. Uba joven ulet pej ladap ne hakita ki jakat liu jong ka surok pa. Henry bhabak uba joven balawan ulap ba jingkerku barok simit. Usyam ba kita ki jaka bat liu jong ka surok. Don penban na ki dok ha ba arkilo tang kaway. Uba joven ulas ngukmen bha bat ula ay nguy ublay. Badai ublay ulat te da ulap ba jingkerku barok simit. Uba joven ula letong ki dok ha bat ula ledi sayaw. Barok ki briu ki ibang bhai ki dok ha jong uba joven namar kilong ki bahe bat ki basngaj. Uba joven ula di bhai ki dok ha kata kasngi. Uba joven ula ri ki dok ha pedang surok namar ka surok bomdon nawan siang rong. Uba joven ula ri sibun ki dok ha bat ula yo jing mentoy bhai ka surok balajot. Uba joven de syuk tang unong di dok ha. Henry ula day uwe umalek nong supply ki dok ha ki wepat ki briu bat ki yaw ki hap. Ki nong order bat ki nong tit dok ha uba joven. Ki order ru sibun bat haba ule di hayaw ru barok ki briu ki yawan tit ya uba joven. Namar ki dok ha ki he bat ulong ru ubriu uba parya paraya ki lok ki jor.
Ubak Joven ula pelong jakari dok ka ki surak belalong krem namar ki klemon siang rong. Ki dok ka jong ubak Joven ki long ki bahe bat ki basingam ban bam. Ubak Joven ula yok tit ki ying ki sam ki kali bat ki wei de ki jing don kam. Ya ki konru ula yok ban pak skul bha tang naga kam di dok ka jong u. Te ha kwe kasngi, kat ba ubak Joven udang tong ki dok ka belari hapdang surak ban letbu ha ki briu bala ordar. Lawan ki kali JCB, ki trok kit mau bat ki trok kit rong. Ubak Joven ula keli kita ki briu, piawan le ayu syane. Kita ki briu ki laong, are bak Joven, bale pi keli kum ubom tip haba piwan bu application hima pi sya office jongi ban pensiang rong namar belas new palat ka surok. Ubak Joven ula ong, do nai siang rong syuk kan mentah, ngilak ban im kum nehi ban lait na kajing aksiden. Ubak Joven ula kang persya ki nong siang rong namar uyok jing mento yala desimet. Ki briu gila ong ya ubak Joven, pidei ubriu ubat juira pi ki baduk bajenjar, pidei ru ubat teresitom banwan ra jingkel lah hapok sydong hapok tau. Te balai pat pi kang bangin siang ya ka rong surok, ka ka dau. Ubak Joven ningkong ukwa ban siang rong ban penbhai ka surok kenang ba unsuk yala de habale di dok ha. Henry mendapat kwa syu ban wan siang rong ya ka surok bala jot namar ula yo ban penkela pung dok ha. Ya ka surok bala peitliu namar uyo jeng mento yala de simet ban kamai spa. Ubak Joven namar ba ula riu spa yala de lingba ka jingjot yang ka surok ula terwa pisai ki nong siang rong. Henry ki nong siang rong kim tre ya ka pisa jong ubak Joven yo ki syak bekam kila siang la ka siang ya ka rong surok. Ki klem sengap watla ubak Joven ukang makanaya ki. Ubak Joven ula sngew du unong berula sngew si Henry la le namar kamdai ka surok bayai tang ma marway. Ubak Joven ula hap sedang beng banai tong dok ha biang haki wa ba kum haki por baladep. Pimdon hok ban kam try haba kamdai hok ka jong pi. Bat ka biet bat ka le shlur. Dalam episode tenat, like, share, dan subscribe ke channel. Please note ka jinga tu kana sa comment.